Hakum kani kajuk start ke mentah kajuk jong ke teknologi bat ke internet ki brio mentah ngila sakri ngila sania abet haka internet ngila sania abet haka mobile bakal pensup ru ya kejing jong brio lakadai haka kam kejam ki bangi tray haki kam office lane haka no kam ru ngila pendon kam ya ke internet bat umdai tang kata wat haki kam entertainment haka ni kata iru di pendon kam ya ke internet ban page ki YouTube, ban page ki Google, bangiyo ki jing tip ki ba bonjan. Hanre ngane thu ipi kane kamlong habaro ki jaka jong ka jela. Kane hangni hasnong ka bangadon menta ka de kanong spong. Ka marjan jong ka de soyong. Bat hangni hanong spong ka bat kini kisnong ba marjan hangni hanong spong. Hadu menta kim pak don ya ka network, kim pak don ya ka tower, kim pak don ru ka internet. Pengin persang banyak keran bat kibreo misalnya kisah kumno halor kajing bomdan network. Kajing bomdan network kane kisnong spung temen shua nakaliang jong kisnong kimsha ban tung tawar sini. Ndai hadin pat nila sya nilawat kila bun kibawan ban ong bangin wan a network na do ke Jio ke Alter ke Serwon. Ndai haduk ni kisngi kim pat wan ban ayu. Kadau kete baka snong kamsha anak bagi ong ba ondawan tung tawar sini ki jing tung ki chur ki jap kim long shu tena kata hai kadau kimsha snong shu hai kumbalong mentah da long namar ki jing don kam ro kilat don kam hi ba klam network ma shu da ban tre kam no ki kam do kam office do kam school da klam network da la sngo thot plat ken la sngo ba la du nong plat jing sha la bun sen la wan inspection na do ki jaka nakliang jungi ka snong abun sin la senran ban ya ai bet ka jaka ai ru ni klem bu kan don ni e da tang ba long nakliang ka office ngim la ban tip na ka e ka daw wat nakliang ka government ru ka pha jing shaki nong wan survey na ka bisnal ne du mta kim pala ban sna ya ta ta ngim tip kan na ka e ka daw dapat ki ki jaka ki badon network ka biang bet kam kta re kiso pa jithun nikta tang singi sine tempat don tangi ma ban ong baka kta ne kam kta e ta tel dal don kam kerki deng hiab lek wat be jika don net wang tentang la da pha ki briu yangi hadin asing lai sngi ngi satiap ba ki briu la dot kam yangi rei kala slow palat kan kar kom tri kam jungi long tentang ki kam emergency le ta la thot lot Para si kata kisnong kitau la en kibru kibuan bon terwa bon ong bon wan bo tawar ko kisnong ndai ha padang kaliang kisnong de chiteng ki peba ki ong chile rai namaru kidu lot ki ong thong ki ong tem te yata chila rai bon tip ong chicha bu ka dei ni uho yata bu kta ni uho ro chitip rai nai di nai boy pasu khai ni spung Lakat nasnam menta. prasnam Tiwan na kasnong jopi ka don network tapi poi sini bomdan network pat pi sungo kumno kalong kumno reo hakane katai kalong kumno. jing nong la sibon pa tang ban phor mi ya bon ki jing nong ga tang ban kam ban phor jing ne pai ram yo kini kita ki jing le game ki jing le internet song ki jing nong penot kam dan ke por hab ba te ban le kai tik tang dan ke por ban hab online ki no jaj kena skor le ki jing pule labon ki jing nong Nadu kapor asal kaman la terwa. Tabu hatu ki pote ki majority senong palerai. Mentah kamu mentah din mentah sinem mo por ka hidup lockdown hidup lockdown. kibukwa te ki kwa ne bo kibukwa rai se ki ong bai le rai de khi wa hadu mentah ka hab long mentah Kinang en mo ong le re. Aye. sedijer keteng aye ha Ani wadi tengah tek pat su ngas ngeu ribu ong bun en men ong le re han ong ke kaji. Hal noi ke. Baro bek kita kambe internet wo. Nadu menchua nadu por bangana khanda nadu por bangana ngaret nga nimju yo kita ki communication lani ki network ki babiang te dangi don kam kai ke eru kolong ka bae mo kum ban ka bae engi bangin manage lani banyu kum nuksa dangi kum ha ki week snong ki bala biang ki connection lani ki
network mo dadon kam tang ki parlok ru dadon kam kerki supun ngawi ga dong skui ga dong ngawi ga jaka skui jaka da ki don kam ban ikendu lani ban yu kam ka ai te andre snong jongi pat kalong ka be nomor bangim don kini ki network babiang te habangi don kam ban ikendu lani ban ai ru haban le keren be personally be te khamtam kini ki por ta ki babun kam kalong ka be hi yang kum kena samla dangi don kam kanu ko topik ru bangin discuss ne bangin kendu perlok ki gidan ki brio ki bala long bala ayat khmat ki don ki brio ki ba nang nong hapdeng gidan ki brio ki ba nang don sha shadin du mo gidan lagi jong ki jing sotu spang kini ki jing start thmai ni ki jing tip thmai kumta te nganget ru ba kiwi ki jaka ka po kastit jongi mo ki long kum kita ki don bet kum kita te ngam ju i thanru ba kani ka sorkar ni ka simkhya phangkini ki khamta makani ka juk bomata lagade ka phangkani ka information and technology hakini ki khan nong kandong jongi kumno bakin pensai ki lani kumno bakin pendon kam ya ki hakal yang karep karyang lani hakal yang ka puli ka puthi lani hakal yang ka business breu kinang sadum bat kaweru kinang ka sorkaru kampat kam tikli bate mo bang phai pat ta iba ka network kalong ka wei ka ba don kam ini khamtam kum ki khun samla ha ka ba ka jing bom don ka network kalong ka jing du jing to sisa khamtam ki khun samla ha ka ba ki let ban pule sasa landal kilawan sesnong hati sis Saturday mo si jam ka bang yong ka iwan sesnong ban pendat ya kini ki umak ki asendan bakinsan kini kal tum wen ki samla adalong kebala teng kuak mo kan network ba kan wan hang senong ke jemi kam lại kai mobile này ai đi chơi atau cokkan nata coba nya sedap nak sibet